Government ba hagani ka country i government ba ki briu jong ni gari jong i ka state ki jong i ken ai ka jingkershan ya ka party jong i ha kita ki nongrim ka bagarang syong pi mentan ki nongrim jong ka sensyar khadar ka bakhut bat banyada ya kal hok long try jong ki briu jong ka ni gari jong i ba jong ka state hi jong i barok away tengi kum ka party ngila jet kensai ki candidates ki jong i ngatai pria yi ki pula pathai kubor kumno ba kadon ru kajing keno bangi ke kata kajing jet jongi yi ki candidate nrei mangi kum ka party bakum kata ka ngidon ka party ngidon ka state election committee habangi jet ki candidate ngi kemle kerki ngeda bishar bnia namar bangi so ba sisin mangi jet ki candidate ki jongi giban ijeng airing na mentakan ni election MDC kita iban long kita ki kensai kita iban long kita ki briu giban la ban train na mentaki pai ba ban ra ka jengkela hagani ka ri ka state ka jongi today kum ka party bat kum ka state election committee ngilai syong perkhat ba bat ngilale iki da kalanti ka ba biang bat da ki jing tip ki bapaka haba ni persiang ban buat benia ya kita ki ya katakan nongrim yang kita ki candidate ki pengimut banai tiket baban long kita ki candidate jong ke party kum ke party kumongi pi bentan ngila de pen pido iki candidate jongi na East Khasi Hills ngila de pen itu iki candidate ki jongi na Giant Hills mentang hiwan hakani ka jaka hakani ka jaka mairang kabolok ka jaka pedeng jong West Khasi Hills ban penito yaki candidate ki jongi nagani gathan bat hagan gasni ngidon sawut ki candidate ki bokum ka party ngilay benia ngela bishar benia bat bengi shemba kini ki candidate ki jongi niso ki dei ki bala ban trei ka kam bat ban trei ne penta ki pai ba ban ra ka jingkala hakani nagani gathan bat hagani ka ri ka jongi bat state hi barok away hagani ka por ngan penbenai ke kerteng jongki constituency badi ki candidate ki banele na ka party jongi nagani ka than nagani ka West Khasi Hills bat nga kerpat iki ki candidate ka bangarang khot ki kerteng ki bikin sobha ban wan hangni khmat khnang ba ki pada bat kibriu jo kani kathan kini i ki candidate ki baka voice of the people party ka jet ban ai reng hagani election district council ka ban long hagasnem ka ban wan tengan sedang sa na mairang nong khlau constituency u candidate jongi dei ba John Jeffrey Basaymoy na kerpari ben wan banjeng hani nangkapat dengan puai sa Paryong Mauthar Rashan constituency bari candidate jongi nagani ko constituency ilong iba Powell Sokhlet nangkapat dengan puai sa ko constituency na Ramrai Jernam baru candidate jong the Voice of the People party nagani ko constituency udai ba Bonnie Roy Lingdo Lingkhoi bar bakhado pat ukadi jongi nagani ko West Khasi Hills udai na Kamotion Road constituency udai ba Birbor Riangtem pari bilwan chukma